ka surjong phi ka thong jengi Kamang tingka jong ka sorkar pedeng aharja arpun reu kalapan bena ka tu kat ni ki lat kilinti ki ban kata bet ia ka pla tingka jong ki pat ba red pat ka sorkar kalapan hia re ki dor jong ki tiar pat ba kum ki juti ki battery bat ki microwave oven bat ban ai jing erap khindiat ye ki nongdi henry ka jingkiu khajna ye ki ka tu kat ni ki mar kala ban wan ra ye ka jingkiu dor ka babu jing ye ka mang tingka jong ki ka menteri platingka ka Nirmala Sitharaman kalapin banaru ban penhiar dor ya ka CNG bat ka biogas khnang ban ai jingerap ya ki padba kadiga jingle kala khami linti ban penduna ya ka jinglot umphyang nakabenta ki milin ngut ki try kali CNG bat kan ai jing pelat ka bakraw ya ki nongnya kali padba